Mentah kasih awan sesian pat ban ya sami pia ka khubor ka babha ka khubor ka basngau tanat na ka tin ka jong blei ka khubor ka ba ayangi ya ka jing em ka khubor ka ba ayangi ka jing start ka jing suthu ka jing shampang parlok ngapriang subhai phi sha kan de YouTube channel ka jing panthamai ti shwabin pe ka tin ka jong blei shwabin jam shakman tugin ai ti ke baro ha ka ti ka jong blei tu plan plejing ha ka jing doi Blei pajingi bah peneng usim try alpha ber omega upestang pada bekot ngai ke burom baka jingi ro ashami atry kan ran iki baro ki mamla le na ka banta ka jingi we pi we ngai ke burom baka jingi ro ashami atry kan ran ka jinor kalang ka jong me bangi we pi we ngi tip atry kan ran ba omdan ki we blei na lord jong me ha ni klemat atry kan ran Shopping pulik tin ka jong me ngadwais kho ba phai mse ba kho jong me ba undar kalang ba ngi khnam bangi lap su tho ba shampang ya tin ka jong me bangi la an pusan ba ha ya ka ba bu ya ka hajilong mg ma man la ka ski try kan ran ngidan kam ya tin ka jong me ngidan kam ban puli ya tin ka jong me try kan ran so ba lam ti ma me ngi ban ma ki pa ko ji ba ro ti su pan amen Hagani ka perthai ka badap tang da ka jing shashukor ka jing ban ben ka badap tang da ka jing yale ka jing competition ba kata ka jing re parlok ka bam pura mano bam kwa ya kata ka jing long parlok ka ba pura ngate ba baro na pleng jing hidan kam ya kata ka jing long parlok ka jing ye parlok ka ba pura bat ka ba shisha Mentah sing ini pe ya kawai ka nuksa ka baklan bor bat ka bashisha jong ka jing ye paralong bat ya kan dia ka jing to khana ngin sham na ka bible shaphang jong u david bat u jonathan kani ka jing de parlok ka jong u jonathan bat u david kamlong ka ek belong casual kata ka jing ye parlok ka jong ki ka long ka bajliu ka bashisha bat ka babu shwa yo blei Titong india pet yalai tali ki mat ke ban ai jing sneng yangi iwe pe iwe na ka jingialong paralok ka jong ki bala ban yara bengi ban long ki parlok ki pabha bat ki nong bot ki jong grace kamat ka baning kong ka bangi ngila ban i hangni ka de ka jing ye parlok ka jingialong parlok katkum ka jutang om katkum ka jing dan kam tuin pet na ka bible ka jong i parlok no ning kong sambal ka long ka bakhat pra ba ka khat ka baning kong ha do ka basaw ti ondala wai no ban keren ha usol u Jonathan bar u David kilaya e thaman sim but u Jonathan ula e ya u kum la ka jong ka man sim but u sol ula shim ya u halade ha ka ta sgi but sha shu ba u lek phai no sha yeng u pa jo u onda kum ta u Jonathan bar u David kilaya te jutang namba ula e ya u kum la ka jong ka man sim but u Jonathan ula lon no nala de ya kata ka barandi ka ba ukum Bat ula IT ya ka hau debit bat ula ai bat yala ki jan kup jan sem jin hadu yala ka watlam bat yala ka renti bat yala ka jing pan po de hangni gala i parlok ba Jonathan ula i bha ya u debit bat kini baro ar ki la long ka we bat u Jonathan ula i u kum bau i yala de hadin ka jingwan ka jong u debit na kabayale persya ya golayan u Jonathan ulai ha u debit omkum usipai omkum uta warrior Henry kum uta ubriu u bahajan jong ka donor ka jong blei u Jonathan ulai te jutang bad u debit uta unong ap lang brot ula ai ha u ya ka jan kup ka jong u ya ka barandi ka jong u wat yala ka wailam ru ula ai ha u kum kadak jong ka kerdan ka jong u Jonathan ula ong ba unyukor bha ya kata ka jingi it parlok ka jong u ya u debit ban ya kata khet ka banwan ka jong u ka jing sneng ka bangi yo na ka ni ka de ka jingialong parlok kam shong tang ha ka ka ba ngi yo in la le ka bangi la ban ai hang ning lai i ba u Jonathan ula mon ban pendem khnang ba u debit un la ban kiyo hang ning la ban i parlo ya ka dur jong ka jing burom ba ka jing nyo burom iwe kamat ka ba ar ka ba ngine pet menta ka singi ka de ka jing long log ba riu blei ka yeng
วัดหากระปอจองกะจิงเอะนิ่งกองสังเบลกะน้องบักคัดคันได้ทอดบาอาดโพกองบัดอุโซลละภาบเรียวบันเกมยาอุเดบิดเตียหาบากิตากิลายอียาอุตาวปัดบะกิน้องยะโทลุปาบากิยะโทลุปาปัดบะอุสัมเบลอุลาเยงกุมอุรังบะจองกีมุซิมอุเบลอุลาวันหากิตากิบเรียวจองอุโซลบัดกุมตากีฮีรุกียะโทลุปาอุโซลอุกปาจองอุจวนาทันulah bisni ya kata ka Jingialong Paralok ka jong David badu Jonathan usol ulah kwaman peniyap ya u David bad kani kalabu ya u Jonathan ha ka jing unlong ubayay ne ya kpa ni unlong ubayay ne ya Paralok u jong u kabas ngau tanat ka long hang ne Paralok ba u Jonathan ulah jiet ya ke ka badai ke ka basuk ulah res ya la ka jong ka jing knang ba unla banet ban maham ya u David ke ka ba ukpa jong u la plan ban le ning kong Samuel ka long ka ba ar phod khot ka ba saw ka ong onda kum ta u Jonathan ula ong ha u David ya kanu ka bakwa ka man sim jong me ya kata ngan le na ka banta jong me o ka no ka ni ka dikhat ka long ka bas ngau tanat baha ban pulie Paralok be jonga ka ko ba phinya pusan bha ikini kentien ki balakran ha ka ni ka khleman ki long ki shisha kita kentien kiba ambi nando ka donut ka jong u Jonathan ba ke ka ba David ukwa bande onle ka jisneng ka bangi yo na ka ne ka mat Paralok e junga ka de u Paralok u babaha phet ha ke por jong ka jing u yeng banya daya phi u yeng rangkat bat phi ukren ya ka ka bashisha bat u yadaya phi wala da un ha ban siuru kamat ka balai Paralok be junga ka bangin ya pe mata ka sngi ka dei ka Jingialong lok bariu Blei ka kadau yangi sha ukres ka Jingialong lok ka bariu Blei ka kadau yangi sha ukres habangi pe ya ka ne ka jingi to khana u Jonathan u kadau ya ka dor ka jong Jisu u ye ya David da ka ba IT u pendem nani u bu ya la ka jong ka jingyo ha ka jat ka jong u hangning la i bo Jonathan ula yeng ru banya daya u ma ula yap ru ha ka thma re u David pan ula la Paralok kani kam de ka coincidence hadin ka jingkran ka jong Jisu ha u Yones ka lang bakhat san ka khot ka bakhat lai ka ong dan u badan ka jing ka bakham kraw ya kani ba u we u IT no ya la ka jing na ka banta kilok jong u ka long shisha ka ka bakraw kalong si kadon kam shisha ya kata kajing ka bajliu hadu kata na ka banta u Paralok wa ulaban IT wat ila ka jong kajing na ka banta u Paralok u jong u kajing ka jong Jonathan ba David Paralok ngilai baka no shisha kalong ka babaha kano shisha kalong ka bajliu baha bangingim la ba sotho la ni ban nyaw la ni ban tho kata kajing ka jong ki ka pe inuk sa yang kumnur inde ban bot yaki kaji tu khana ka jong u Jonathan bar u David kam dei tang kaji tu khana Paralok be jong hanre ka pen iru bar ka pen iduru ya ka gospel hangni ka pen ba u Paralok u banya lau jong u para hangning lai iru ba u Paralok u ba IT lut ke baro bar hangning ite Paralok be jonga ba u deu Jisu ta Paralok bajan u jongi ngate ba baro na preng jongi ikwa bangindan ta Paralok kum u Jonathan ba David ha ka jing ka jongi but kumangiru ngi de ban long kita ki Paralok ya ki we pat kum u Jonathan ba David ulok u bakran ya ka jing ulok u bayeng na ka banta ka jong phi ha ka po ka babha ne ka po ka bakamen ulok u bayeng na ka banta ka jong phi ha ki po jong ki jing ki jong phi ulok u bakado bari alami phi sha ukres to ai ba ki Paralok ki jong phi ru kin reflect kum ya kan ni ka jing kata ka jing yo burom iwe ba ka bakong san ka dei ban pendan burom ya ka teng ka jong Blei ban ai ka burom ba ka jing ro show Blei but ai ba ka ni ka jing ka ni ka Jingialong Paralok ka bajliu kan pen kala ya ka jing kali ya kan ni ka jing kali ha ka jing ka jong phi Paralok ba manu u Blei labu ya phi ba pin support ba pin ya don kalang la ne ba pin encourage yaki bakali ya kan ni jingkali halade Paralok ba kumno pin long kita ki Paralok ki bariu Blei ki Paralok ki banyalam
ya ki parlok ki jong ki shau Jesus Christ to ai ba kan hi ka khubor kan wan lam jing kemen ha phi but kan wan ram jing man toy ha phi i me be we to blin kur khu phi parlok ba nge sik kan do byang pan ha ka be ka video